ka dkhot kaba 4, ong kumne. Ka dei ka jingduwai ka jong u David. Hadien ba u Nathan u pynkynduh ïa u ïa ka pop, u thoh ïa ka Salm, ka jingduwai ka jong u, bad u ong kumne, Salm 51, dkhot ba 4, u ong kumne. U ong, ïa me, ïa me hi nga la leh pop. Nga la leh ïa kaba sniew ha khmat jong me. Peit David, da ka jingshlur u pynbna, u ong, dei ïa me, ïa me hi nga la leh pop, bad nga la leh ïa kaba sniew ha khmat jong me. U David da ka jingshlur u pdiang ïa ka jingshisha ba u la leh pop ïa U Trai. Ka donkam haduh katta katta ba ngi uwei pa uwei ruh ngi donkam ban admit, ban pdiang ïa ka jingshisha ba ngi ruh ngi la leh pop. Ngi peit ruh na Lukas kaba 15, ka dkhot kaba 18 bad 21. Hangto ka kren shaphang u khun sarom awria. Ka ktien ka jong U Blei, hadien u khun sarom awria u la sakma sha ka pyrthei, u la im sngewbha. Hynrei ka poi ka por kaba u briew u sngewthuh ba u don ha ka lynti kaba bakla, u sngewthuh ïa la ka jong ka pop. Phi la pule na Lukas 15:18, ka ktien ka jong U Blei ka ong shong. U kynmaw ïa kaei kaba ha ka ïing jong u kpa, ki shakri ki jong u kim ju kyrduh ïa ka bam. U ju kynmaw katno ka jingsngewbha ka don ha ka ïing ka jong u kpa jong u. Hynrei u ong, nga hangne sa ïa ban ïap. U sngewthuh ïa la ka jong ka pop. U recognize, u ithuh, u admit, u pdiang ïa ka jingshisha ba u la leh pop. Bad u la ong ha ka dohnud, ngan leit phai noh, ngan leit sha u kpa. Bad kawei kaba u ong ha ka dohnud, ynda nga ïakynduh ïa u kpa jong nga, ngan ong kumne, ba nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Nga ong ïa phi, ngim lah ban kylla ka mut lymda nyngkong ngi ithuh ba ngi la leh pop. Ka donkam ka jingshlur, ka donkam kata ka jingnud ba ngin phla ban ong ngi la leh pop.